ngapan ramjur ya kini kibriu kibo wan hakit ngar em anti ngar ngapan ramjur bahaya ni bro ki basuan komen start long ki basuan komen iyu komen pen po te ya kiwan komen pen po bah te ani ke jing komen pen po jong ki te pila phim tăng ban pek ram song la sha shu rei em nga te ngam ngal arben kana gasni jong nga manta ada pi komen kat no ra em nga ngam salia ra ya kata ngam salia tang kendin ya kata kajing komen si kibriu kajing ong kibriu ke batai stan te kumne kumtai kumno ngintip ban batai stan ha pi tim ban batai stan klem kajing sim jong pi perlong to batai wat mentara pi sim ro pi nut ban mi kum bam mi mangi sepo social media haba pio pan komen pi sngo style ba pi sngo pi la son he pawar ba pi la son style ba pi la son tof ba son he kardan ba la pio man komen em ten rei phim poi perkhat dei pi ba po du tam haba pi komen hoi pi pen po yang ngi ba pi la yo man komen em pi la sngo ba pi bala pen po yang ngi em rei ngi nam ngan nam po ra da le ru da le ngan nam po ra ngam nam sngo e ra ada barok ka makalaya kan yo iya nga kan tip ya nga em nga ngam sngo le tang kandiat ro pek ma pi yo pi ba be kala balinga yo pi ba be kala ba pi ndadip komen nang tu pinsa babe balinga kum komen ya kana ka bru kumne kum tai mo rei kat ka video jonga ka reel jonga nga tengah keren kat ka jing sim jonga kat ka jing sim jonga bat kat ka jing yo i jonga hakin news nga keren ya kata ngam ju keren pentam rei yano tang ka jing komen pat jong pi te snau kumbanga keren nga shnahi mo hot ka video nga shna manga rei nga ngam ju shna tam re bạn ngam pat chu pen sau si rehi yano bạn ngam pat chu bon ba komen ki ong kumne ba deng na trong sim no ya kane kren no ya kane ba pliu no ba deng na trong kum non sim ya nga la ju komen si ya ya ki post chung nga la ju persya ya ngampat ju persya ya haba ngampat persya ya te bali pila big ne klem kadau wat uksaur unam lur ya katu ka unam wir lada klem kadau em parlo ngan ong ya pi wat uksaur unam wir lada wan kinong tu hình jong pi lada wan kinong tu hình jong pi lada kitur ladon uksau la ap uksau em te bapliu tau ba deng do tedong ro piset ong em haki komen sim ya kane keren ya kane penmi video ya kane bapli kum non penmi video tau ba deng do tedong balai nga ngaju keren tam ya ka banta jong ngampat ju keren tam ra ya ba deng do tedong laka jong ka jing uba deng do tedong ukren ya ka jing sisya bat ukren laka jong ka jing stan ula ban keren ula ban pasad dei usenrang kat arbor uba deng do tedong kum nga kan thei khat ar khat kan thei nga ra long kan thei khat arbor hi kum ba deng do tedong ne piong kum no te ba deng do tedong dei khat arbor dei usenrang sisya ban nut ban mi ban kren ya ka im lang sa lang ba ukren ro dei ka ba dei te ju kren re ka bom dei te wat ngar ngam ju kren re ka ba nga su thau hi ngam ju kren na meno ro kat ka jing yo i jong nga kren te kum no pin su komen sim ba deng da tedong ya kane sim kum no ba pliun sim balai nga la ju kan tho ya ne ngam pat ju kan tho ya ba deng da tedong ngam pat ju kren re la ka jong kan nia ka but ka start ngi dei ban don ngi dei ban mi sya khaman ban pen i ban pen sngew te subu mentau ba deng do tedong haka jing start jong ulami sya khaman ban yat
banya tainia banya tirnia mo banya tai banya kren syapang ka imlang ka salang mo te ulami syakaman te umle rany te pinut hi ban mi kum ba mi ma ding na tadong kum ba mi manga pinun ada la pinut te mi kin mano ban khang ya mi nginom keno ra ya nginom ben ri la ka jong ka nia la ka jong ka jutang la ka jong ka jingnang jing start la ka jong ka eke ngiu bru ngidon lut ka talen pi ka wei ka talen jong pi nga ka talen jong nga ka wei badeng na trong ka talen jong u ka wei la ka jong ka talen te balai pin penjarang kat pat badeng do trong bat nga badeng do trong ka talen jong u la ka jong ka talen jong nga la ka jong te parlok baro paj ba baro nanam ong sur ki parlok mo ki lade ki paj ba hi ba komen paj ba mo te haba komen te mdei ra ban su pen theu than yau o kata la long kum uta te ka ba ding do todong kan the te kum ne kum tai la ka jong ka nia la ka jong ka jing start te ngidei ban ran em kata len te nga banga ngam le ran ban mi syakaman ban kren kano te balei ngan long no ngan kopi na ba ding do todong ngan long no ba ka kong ding do todong ki ong yang mo te bon ba ong ka kong ding do todong bon ba ong sim ba ding do todong kum ne kum tai nga balai ba plin sim mo nga ngam pat jokren pen po ra ba pli ya la ka jong ka nia ka jing start jong u kren la ka jong ka channel la ka jong ka jing sngaw jong u dai ban kren dai ban pen mi ben ngar la ka jong ka jing nang jing start jong nga la ka jong ka talen jong nga ngar ngan hap kren balai ngan ne ran ja kata pir da pi kwa ban kren mi ben perjuan komen pat kum kita ke baro pir la ka jong ka nia ka don la ka jong ka talen ka don la jong ka jing nang jing start pi don de banong ban mi sabar ban mi syakamat pan te pim mi de ban su komen pen tho bria pat ya ki briu te pis ngau bang te nga te da pi komen kano ro nga te da de ka por ngan mi hi ngan juk ngam salian no ya noro ngam salian no ya noro ban nga dang la bangan du ya kata ka kaspa ka pheo bandu kata ka kerdan bandu kata ke ngadon kam ka burom pitim kadang ade ngakwa tang ka burom bandu burom ken ngau si mo ne piong kum no don kam ban burom iwe burom markalian don kam tang kata ade perte ne piong kum no parlok te saya batai hi na pi